Yeah, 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 yeah. Ha, killing the John P. Ha, killing the John P. Ha, killing the John P. Kaduh nu jong nga kasa Hakik ma John P. Nga siyem nga kapertay baro Hajing pos ni Ujong nga Nga to kerteng jong pi Man kabinta kamen siyem jong nga kalongtang na kabinta jong pi Haba pirke kapertay kapirnay Klema pi ka jingim jong nga kalong kabatili Ngalong iba e John P. Inongit bait shisha Klema pikadoh nu Jong nga kamdon jaga shuhyano yano Haman laga junung Ngandang watang yapi Haki jing duay jong adon tang kakerteng jong pi Ngalong iba e Ibae jong pi bay Haki jinkin mau John P nga iman kapor Haka jings ko Jong ka jingi John P nga iyo minsim Wala beads ngay hindre pidon Haka doh nu Jong nga Haka jingkin mo jong pi nga im claim dakin ja Lara pidon bad nga im don jing bim don jing kirmen Klema pi kalinti jong ka jingim kalong kabado Galong iba e John P. Inongit bait shisha Klema pikadoh nu Jong nga kamdon jaga shuhyano yano Haman laka junum Yandang watang yapi Haki jing duay jong adon tang kerteng jong pi Lada ka binta ka jingim ka pinibyang yang ingan batske miya kakti Jong P. Wat lada ka pertay ka ongkum nuru Natip ba pirey ka jing iet kabak hatu jong nga Galong iba e Jong P. Ka jing iet kababungkot Klema pika jing